Kane ka dei ka Batesi TV, bad phi dang peit ïa ki khubor ba man ka sngi, ba la wanrah sha phi da ka Orange Nissan, Lum Sohphoh near Fire Brigade Shillong, ryngkat bad ka BDW International School Nongmynsong, Langkyrding, Shillong. Admissions open now. Hadien ba ki pulit ka jylla Assam ki la tur jubor sha ka shnong Umwali ha ka 23 tarik mynta u bnai Rymphang 2020, ryngkat ki shipai bad ki pulit CRP. Ha kane kajuh ka sngi na ka liang ki arngut ki nongmihkhmat na ka Rymbai Jyrngam constituency ba kynthup ïa u MLA u Bah Kimfa S Marbaniang bad u MDC u Bah Bajop Pyngrope, mar ïa ïoh jingtip halor kane ki la hiar marmar sha ka shnong Umwali. Khnang ban lait na kino kino ki jingïaklumar ne ki jingjia ba sngewsih na ka liang jong kine ki nongmihkhmat sha ka ïing dorbar thaw aiñ ka jylla bad sha ka Autonomous District Council, ki la kyntu ïa ki paidbah Khasi ba kim dei ban leit tur katba ki heh pulit jong ka Meghalaya ki dang ïakren bad ki pulit jong ka jylla Assam. Shuh shuh na ka liang kine ki arngut ki nongmihkhmat ki la pynrem jur ruh ïa ka sorkar Assam halor kane ka jingphah da ki shipai bad ki pulit CRP sha ka shnong Umwali. La phone ong ba la ku la chi truck bad awei pick up. Te hadien nangta ka mut kin sa ku phone ong ba kata la sdang ban ku la ki ju ta hadien ta diang chi phang pa de sa phone ong o la da ki phau ta ki la ku la phone jung ai long rat ki la ku ku bon. Te chi nei paidbah ki la ready la ban mla kadi kadi namar kine ki police ong chi ki ap ba chi jaka. Te 12 baje duna 11 tam kine ki police Assam ki wan. Ne. Te hadien ki la wan pat de ki ju ki wan ki ju ïakren ki ju ne. Te hadien ta ki ju sa wan phai siaw, wan phai siaw dan de. Mar san wan phai uni magistrate siaw ka mut ki police te kin ku arta. Arta ka mut ba ku wan beh bru ne law ba. Ka mut ki lam chah noh sa kine pali ki mai bon. Lam chah ne pali te men la ta wa chang wan wut chi wut. Ta na ka liang chi Khasi wut chi wut ki nang moj. Kine ki sang bhalang wa chang lar wut chi wut na ka liang chi paidbah na chung chnong ne wut chi wut. Hadien lynta ka mut khadduh kharwai mynta ka mut. Sa beh noh i police ong chi ba ong ma kynriah noh se. Ka la chapti Assam mar long rat ban ïakren namar ba la kan ong sa khluit i Khasi a dei ka mut sa kynriah noh kin chi. Te sa ïakren sa i ju sa or ilar noh sa ba ba ar wa jop. Te chi chi kan rat chi la kren lem noh i ju de nga kut pat kata. Kane ka jingjia kaba mynta ka sngi ka long kaba sngewsih ïa kane ka dong ka thaiñ namar ba na ka liang jong ka Assam ki la leh donbor shibun palat. Ki la wanrah da ki Gorkha Regiment kiba dei ki army, ki Indian Army. Mynta ki Indian Army ki dei tang ki kot thma. Kim dei ban wan ha kine ki por kiba ha kane ka jaka kaba suk ba saiñ kin wan ban pynthut ban pyni bor ïa ki paidbah. Te ki wanrah ruh ïa ka CAPF kaba ym dei ban peit ïa ka interstate dispute. Ym dei ban peit ïa kiwei kiwei ki kam, kum ki international dispute. Te ka long kaba sngewsih bad na ka liang jong ka Meghalaya ngi la i ba ki la long ready ki pulit ba kin ïada ïa ka ri bad ka jaitbynriew, nga ai ka jingkhublei kaba kyrpang ïa ki. Bad jingshisha ki kot ki sla ba la submit da ka sorkar kaba rim naduh 2012 ïa ka sorkar Assam ban ïakren sngewthuh noh ban pynbeit ïa u pud u sam. Hynrei haduh mynta ka sngi ngi i ba ki kam pat khot, wat para Chief Minister ki pat ïashong ïa kane ka kam. Ngin kyrpad ïa ka sorkar ba kin ïaleh na wut ïa kane ka kam khnang ba kane ka jingjia ha kane ka dong ka thaiñ kan kut noh shisyndon. Lada ka dei ka jaka ka jongno jongno ruh ngin ïakren shuwa kein. Ngim dei ban ïa ong ba ngin ïa kam lypa. Hynrei katkum ki kot ki dulir kiba ngi don te ka dei hi ka jong ka Meghalaya ka jong ngi. Ba ïa peit ïa ka jinglong jingman mynta hangne hapoh shnong Umwali, nga sngew ban kyntu ïa ka sorkar MDA ba khnang khnang ba kan leh noh kumno ka lad ban pynmih fund ban shna noh da ka permanent police outpost ne ka police station syndon. Namar phi ngi ïohi man ka por ba nga lah ban ong ka ratio kaba na ka liang ka jong ngi police Meghalaya bad na ka liang Assam ka long beit 1 is to 10. Ka mut na ka liang jong ngi Meghalaya don tang uwei pulit, na ka liang jong ki 10. Te na ka liang jong ngi Meghalaya dang wan 10 ngut, ka mut na ki ki wan 100 ngut. Te nga pynrem jur ïa ka sorkar Assam namar balei ka wanrah ïa u Indian Army. Hato ki jaitbynriew ba ngi ïa don ma ngi hangne ngi dei ki lehnoh ki, kim dei. Ba kin wanrah da u army ka long kaei kaei kaba sngewsih bad kaba pynshong syier ïa ki doh ki snam jong ngi hangne hapoh Umwali bad ha kane ka thaiñ hi West Khasi Hills baroh kawei. Te nga kyntu ba ïa ki bor bahaneng, ïa ka sorkar ba kan shim ïa kane haduh ka Defence Ministry bad haduh ka Home Ministry ruh ba kan da phah ka jingthoh ba khnang kum kine ki jingjia kiba dei ka dispute area, ba ki ong ka dispute area kaba dang ïa kaja ïa u pud u sam, ba ha ka sngi ba nang wan ba kim bit ba kin wanrah da ki shipai, ki tup ki man jong ki shipai jong ka Indian Army ban wan hapoh ka civil area kaba ngi khot, kaba don ka jingshongsuk shongsaiñ, kaba ym don tang uwei u, kaba ym don re ban ong ba uwei u lehnoh ne u terrorist ruh um don hangne, hynrei ba kin wan eh da ka army te ka long kaba sngewsih kthang kein haduh katta katta.